Shisien ha kawei ka por, don uwei u syiem ha kawei ka hima. Une u syiem u long u syiem uba ïeit, uba don ka jingïadei bad kita ki syiem kiba don sawdong ka hima jong u. U don kata ka jingïadei kaba ïajan eh bad ki nongkhaïi na kylleng sawdong jong kata ka hima jong u. Bad kumta une u syiem u don shibun eh ki paralok sawdong jong u. Bad kumta kita ki nongleit ki nongwan hapoh jong kata ka hima jong u ki long khlem kut. Bad ha kano kano ka por ba ki wan shapoh jong kata ka hima jong u, ki wan ryngkat bad ka jingai sngewbha ïa uta u syiem. Kita ka jingai sngewbha ki lah ban dei ha ka dur jong ka ksiar, ka lah ban dei ha ka dur jong ka jingbam, lane kiwei kiwei pat ki tiar kiba kordor. Te ha kawei ka sngi don uwei u briew uba wan na ka ri kaba jngai eh. Te haba une u briew u ïohi ïa kata ka jingleh bha jong u syiem ïa u, u ïohi ïa ka jingleh bha jong ki myntri, ki shakri, ki shukor na ka bynta jong u. Bad kumta hashwa ba un mih na kata ka hima jong u syiem, u la ai sngewbha ïa u syiem ïa uwei u maw. Une u syiem ruh da ka jingkmen u pdiang sngewbha ïa uta u maw. Bad u la itynnad shisha ïa ka dur, ïa ka rukom long jong uta u maw. Bad kumta u la hukum ïa uwei na ki myntri jong u ban shim ïa uta u maw ban phah shna ïa kawei ka statue kaba long ka dur thik kum ka jong u hi. Bad u kwah ban buh ïa kata ka dur jong uta u statue hapoh jong ka khet jong u. Bad u syiem u la pynbna da ka khusnam ba uno uno u briew u nongoh shrong uba lah ban pynwandur ïa ka dur jong uta u maw ha ka dur jong u syiem, un ai u da ka nong kaba kat kaba u kwah, plus nangta un ai sa ka ksiar 100 tylli. Kumta uta u myntri khlem kyntait ïa kata ka jingong jong u syiem, u la shim ïa uta u maw ban leit phah shna ïa ka dur jong u syiem ha uta u maw. Bad kumta uta u myntri u la shim ïa uta u maw bad u leit ha uwei u nongoh shrong. Bad u la batai ïa uta u nongoh shrong ba lada me lah ban pynwandur ïa ka dur jong u syiem ha une u maw, u syiem un ai ïa me kat kaba me kwah, bad ha kajuh ka por ruh un ai ïa me 100 tylli ki ksiar. Ngan ai por ïa me 10 sngi ba men pyndep ïa kane ka kam. Bad kumta uta u nongoh shrong u la shim ïa kata ka kontrak ban shna ïa ka statue da ka dur jong u syiem da uta u maw. Uta u briew u la shim ïa uta u maw bad u la sdang ban pynpait ïa uta u maw. Baroh shi sngi u la shoh pdok shi pdok, pdok shi pdok, pdok shi pdok. Hynrei uta u maw um pait satia. U la pyrshang baroh kita ki stad, baroh kita ki tiar jong u ban shoh ïa uta u maw, hynrei uta u maw um pait satia. Bad ha kaba khatduh u la ong ïa uta u myntri jong u syiem, Kynrad, shim ïa une u maw, ngam lah ban pynwandur ïa ka dur jong u syiem ha une u maw. Namar nga la pyrshang baroh ki stad, ki jingtip ka jong nga, nga la pyrshang baroh kine ki tiar jong nga ban pynpait ïa une u maw, hynrei une u maw um pait satia. Kynrad, shim ïa une u maw, pyrshang sha kawei pat ki jaka. Uta u myntri u la shim ïa uta u maw bad u la pyrshang ban kylli sa ha uwei pat u nongoh shrong u bym da pawnam than kumba pawnam uta uba nyngkong. Bad u la batai ïa u ïa kita kiei kiei baroh. Une u briew u la shim ïa uta u maw. U la sei ïa ki tiar jong u ban sdang ban oh shrong ïa ka dur jong u syiem ha uta u maw. Mar shen sdang pdok uta u maw u la pait. Bad kumne suki pa suki u la pynwandur ïa ka dur jong u syiem ha uta u maw. Bad katba u myntri u shim ïa uta u statue na uta u briew, u la pyrkhat kumne, A, u bapli uto u nongoh shrong ba nyngkong. Jin lada u pyrshang sa shi tyrnem, une u maw u la pait. Bad kane ka nong, kane ka khusnam, kane ka ksiar baroh kan dei ka jong u. Hynrei namar ba u la keiñ noh, kane ka khusnam, kane ka ksiar la ïoh pat da uwei u briew. Ki paralok baieit jong nga, kane ka jingïathuhkhana kam dei eh shaphang uta u nongoh shrong, hynrei ka dei ka jingïathuhkhana jong phi bad ka jong nga. Bunsien ka jia ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Ngi la trei ïa kano kano ka kam, ngi la trei tang eh, ngi la trei shitom, hynrei ngim ïoh ïa u soh jong ka jingjop. Bad ha kaba khatduh ngi keiñ noh ïa kata ka kam. Hynrei ngim tip ba lada ngim pyrshang sha shi tyrnem, ka jingjop ka lah ban dei ka jong ngi. Bunsien ngi ju pyrkhat kumne ba baroh shi katto nga la trei kam urlong, te tharai kan ym urlong hi re. Bad kumta ngi keiñ noh ïa kata ka kam. Bad ngi ong pat kumne, kane kam dei ka nusip jong nga, kane kam dei kaei kaei kaba lah bynta na ka bynta jong nga. Hynrei mano ba tip ba lada ngi pyrshang sa shisien kan lah ban urlong. Kumta ki paralok baieit jong nga, wat nym ju keiñ noh ha ka jingim jong phi. Lada phi trei ïa kano kano ka kam ha ka jingim jong phi, wat nym ju keiñ noh. Bad hateng hateng ha kata ka jingpyrshang jong ngi, ngim ïohi ïa uta u soh. Bad ngi ïeh noh ïa kata ka jingphohsniew jong ngi, ngi ïeh noh ïa kata ka thong jong ngi. Kynmaw ïa kane ba u Thomas Alva Edison, ha ka por ba u shna ïa u bulb light kaba nyngkong, phi tip haduh katno sien u la fail? Phi tip katno sien u la shah rem? Haduh 999 sien u la fail. Hynrei ha ka jingpyrshang ha ka sien kaba 1000, kata ka jingpyrshang jong u ka la urlong. Bad u la lah ban invent, u la lah ban shna ïa u bulb light uba nyngkong eh. Bad phi tip, ha ka por ba u shna ïa uta u bulb light uba nyngkong, shibun bah ki briew ki wan ban interview ïa u. Ki ong ïa u ba haduh 990 sien me la fail. Kane ka project jong me ka la fail. Kumno me dang ïoh mynsiem ban pyrshang? Bad ka jingjubab jong u ka la pynkylla shisha ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong kita ki briew. U ong, nga khlem fail 999 sien. Hynrei u ong pynban ba ka donkam haduh 999 tylli ki kyndon ba ngan jam, ba ngan ïoh ïa une u soh jong ka jingjop. Kito kim dei ki jingrem jong nga, hynrei ki dei pynban ki mawkyndon kiban pyni ïa nga sha ka lynti kaba dei. Kane ka jingïathuhkhana ruh ka ai ngi ïa kajuh ka jingsneng ba ha ka jingim jong ngi kum ki briew, ba lada ngi pyrshang ban leh ïa kano kano ka kam, ngim ïohi ïa kita ki soh ki sla. Hynrei ngan ong ïa phi, wat nym kynran dien. To don kata ka mynsiem jong ka jingïaishah, to don kata ka mynsiem jong ka jingtrei shitom. Pyrshang sa shisien. Namar lada ngi ïeh ïa ka kumto, ka jingjop jong ngi ka lah ban dei ka jingjop jong kiwei.